Schubor nakaslem jong unongsan Hima. Ya don kanu ka kamru ka bangin hap ya keren ya penbek ki kamru ku mengalong ya pimenem don kamra songkai ni songin ya keren hi hang ni barako kata kalong ka karkom im jong giri undai langit ndagi beriu kili ya be kata ka kum ka juk ka pamta kan kanduk kani ka jong uman barim bon ki ai baro ki balik uman barim ki ladu Ki jing Jaboh kawa Umkhrah kat badang mi kisngi kalau penong ya ki pat ba basa hajan kate kawa bagin mat ya jing sma kamtam andala de ka por slap menta kisngi ka khanai trik luber hajar penrio marsan jau uslap hanoba shillong ki Jaboh Jabaiñ ki la Tuid hasilan ter kawa Umkhrah ka bla Tuid da ka ka ba Ïong haringkat ki Jaboh lui iru ba jing Jaboh kawa Umkhrah ka dei letse ka jing bomburam ki nong shong shnong dak ba brat pathar ye ki jok ki plastik ki jan ki nap bat ki wei